Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang puli kini di mabana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kumta mo? Bilay si Bon. Kajela Meghalaya kade kejela kabala banana bah kum kawai ne kejela kabalong kum kawai ne kijaka pedeng jong kapule puti ha kejela jong kathan chitai lamingi hanrei kanja ayu hadien baka sarkar Meghalaya Democratic Alliance klasium ya karai ban penkelano kum kawai ne kitam khalai ya kane lapan pau de kinoi lam jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress sabai kren bat kilar pathai kubor Uba Manuel Badwar, Uba Deus Katri ka Meghalaya Pradesh Congress Committee loong ba kijala ba marchan kipha ikikun kitiban puli ha kajala Meghalaya bat katnu kalong ka chingsngo khan rei kani sarkar klas dang ban pendu no ya kata ka chingpau nam ha kaliang ka puli ka puthi bat penlong pat ka ktem khalai Shushu Uba Manuel ulai thu ba kan poi ka por ba kikmi kipa kintiang man pha ikikun kitiban wan puli yo ba ki yo rung ha kitem khalai namar ba ya kiba nabar jong ka jala lasha ba kin rung ha ktem khalai bat kani kanja ayu ki samla puli Ken so sarong ma man ong no bakata ka Meghalaya especially kita ka Shillong kade ke jakka ka puli puthi ki brio wat ne ki brio na nakshikini ki para marjan jungi da se na Nagaland na Arunachal ne ki wan ban puli ha po Meghalaya balai ki wan ban puli Meghalaya na mar pakisngo bakata ka Shillong kade ke jakka ka basngo tanat ban ne puli le se kade ke jakaru ka bangiru ngisngo wan ong no ngisngo buram bat ngisngo khain ban ong no ba hooj baro khat hang ni kal along sisa kumta ka cosmopolitan city ka Shillong khamtam machu ong no nei handai suki pat matangi I bakini ki sarkar ka le kumno kai le ban pendu jat no ya kata kajing paunam jungi ha kata ka jaka ban ya puli puthi kan suki ke le ban penmi bakani ka Shillong jungi ka dei no kata ka jaka ju ong no ka ktem khalai sisin bakala ka ktem khalai pila suthu hi ganja iu kan sayap no ketuk baong ke education hub namar unu ubriu ubaong ubala ubakwa ban pha school li ki khna sini ladanga ngade basa hanagalan ladanga kwa ban pha school li ki khon jonga sha Shillong la si nang ne sha khaman ngala lap sep tieng namar ba ki khon jonga ban puli Shillong le si yo ki yo bandung ha ka chaka man ya khalai namar ki ong ba ki briu ban bar ten sha ba ki nong khalai mnai Tesisin bikilawan puli kita ki kena sini bat lesi ki point no kata kejing ya khalai kan sepoi kejing ya di so tau drugs so we kan nang ya kiu te super khat la di ma pi si post nem hadin bakhat sans nem hadin kan ja iu ke jela jungi kan long iu ke ni kan long we jungi kan pen pau ingi sabar ben su ong no sabar ko we ke India bat baro ko we ke perthai ba ki brio ke sedang pej ba ai ke Meghalaya ke de ke ketem khalai te kata ke kerteng te ke bangim dem ban sa mo Wadam day tangi kataru, wadyangi ki lokal ru. Hatu se tau nong khalai, uday su brio busuk khalai banwan taman khalai. Kidan se ki kam auria ki kam iu ki jaklia ki bau nuan ra lang batu. Nama ki nong khalai hi ki babun nak sis pa angut nong khalai da kum no prahongut tu uday be bakumta. Tela da ki wan kum kita ki jaj brio sini, bat kin wan le kita ki kam auria. Te super khat ma pi kan long kum no. Haba hadu 90% jong ki brio jongi basa apo Meghalaya ki ong ba ki family mo ki yeng ki long sama Meghalaya ki de single mothers ki de tang ka kemi ka bari khon marwai 90% ka unemployment ka along very high mentale ka nang mi usnem le ka nang kiu tele se yo kimdan kalat kalenti kin sapoi kam ni ki kam ki bangim kwa hi taman ne kran nang niru namar kan salong sisa ka jing jakhlia ka banjur palan te kita ki jing sne ban wan chine te de ke bangin na po congress itengim la ban ban shim ke